Kayeng dorbar tauan ke Khasi Hills Autonomous District Council hakasngi baringkong ke dorbar liur hakas pautari kun naitung araja arpusau kala shimya ke jing menjur jong barok ki dekhot ban pa pet banya aswaya ka kaipot jong ke delimitation committee halor ke jing penbet renti yaki snong haki MDC constituency beper ka council syaka select committee. Kani ke jing menjur ke yeng dorbar ke day hadian ke jing pensngau ki dekhot bakimpat yo alat ban pet banya ya ke kaipot ke baka delimitation committee kala IT syaka executive committee menha ka pratari kun naitung araja arpusau. Haswa kani uba pensingan NCM u deputy chief executive member ubari pet ya ketanat ilaka administration ula wanra ya ketika kaipot delimitation committee kat kum ke delimitation of district council constituencies and introduction of the Khasi Hills Autonomous District Council Constitution of District Council Amendment Rules arja arpusau. Ya ke select committee on clear uba PNCM kumu chairman haringkat ki dekhot bakentup yo uba titas darwal khan unong ilam kalyang persya uba jambor war uba bindu M lanong uba lambor mal nyang nalor secretary ke executive committee ke KHADC kum member secretary. Kumban syukro baga jingya trekam ke delimitation committee kalau wanra ru ke jing penjelan ya ke election MDC ke KHADC dah hendru benai ya ke bala day ban penlong hau benai leber jong mentau senam arja arpusau. Kayeng dorbar borok kala shim ya kerai ban penstat haka jing pej benya ya katei ka kaipot. Committee has after discussion decided that the bill be circulated to all MDCs. Kasenjuk Kirang Bakur Khasi Hills, President Secretary Senjuk Kirang Bak Shnong Kabri Nyotrep, President Secretary Limpung Sengenthei Shillong, and also to the Special Counsel of the Council and Senior Advocate Shri Titi Dingdo and Shri VJ Kenta for their views and opinion within 2 weeks' time. Therefore, the committee in its meeting held on 4th July 2024 has decided to seek more time to enable the committee to examine and discuss the said bill properly. The matter is placed before the House for consideration, sir. The report is placed before the House. Any discussion? Kayang pedang yang report. Tementar info showing report. Report of the Executive Committee in the matters of delimitation committee with regards to the delimitation of district council constituencies and introduction of the KHADC Constitution of District Council Amendment Rule 2024. Kidon ki korejinda the Deputy CM Soba Ban please Ban please ka korejinda. Mr. Chairman sir, Shua Bangan please ka report. Jongka delimitation committee Shua Ban wanra ya kanika korejinda kumbala circulate sebarok di member. Ba ngin insert ka rule 63 hadin ka tukaktin amendment of appendix 2 nang ta ka hak serial number 2 but dia ka enter serial number 3 jong ka amendment shall be delayed and the amendment of appendix 5 rule 131 shall be moved separately kata ka di ka korjenda ka pangmantra. Mr. Chairman sir, I beg leave to report that the delimitation committee with regards to the delimitation of district council constituency was constituted by notification number DC 2 General /166/2023/4 date 20 October 2023 to have an in-depth examination in connection with the delimitation of the district council constituency. Copy of the said notification appended herewith 3D reference. The said committee have gone through the written representation, objection, petition, views and comments of all members of the public and conducted public hearing at many places of Khasi Hills and finally submit the reports on 8 July 2024. Further, the Executive Committee has decided to place the report of the delimitation committee and also to introduce the Khasi Hills Autonomous District Council Constitution of District Council Amendment Rules 2024. The report is placed before the House. Now, Deputy Chairman, please move for leave to introduce the rule with Appendix 1 of Rule 6 Mr. Chairman. to see.
point of order. 1, 2, 3. Mr. Chairman, Hashwai kaba to Deputy CM un introduce ya kani ka bill nga don iya ya kaba nga kuat ban keren. Bakata kalong kumbangal aju keren nakapor sukapor. Ba haba ka isi kan warna iki bill. Ngasno ba kadiban ailat ing iki member bangin yo e ka kopi jong ka bill hakapor ka biang. No, Mr. Chairman, sir. I'm not allowed to introduce. After introduction. Okay. I didn't introduce. Okay. Please Mr. introduce. Chairman, sir, I beg to move that leave be granted to introduce the Khasi Hills Autonomous District Constitution of District Council Amendment Rules 2024, Appendix 2 of Rule 63. Motion move is that leave be granted to introduce the Khasi Hills Autonomous District Constitution of District Council Amendment Rule 2024 with Appendix 1 of Rule 6 sub 3. Kayang kemudian Khendiat ailat yang keren under rule point of order 1, 2, 3. Kalong ba ngalaju ong ko mangalaong menela nakapur kalong ba yaki bill haba hiwan ra apo ka house ngi ki member gi deban yo akapor ka pabiang. Re kumba kalong kanili ketika bill ka badon kamba. Kadon kamba namar balai nilaya up la slam. Bangin yo ekni ka bill. But in suturu hoy ka delimitation committee kadang sabit ekni ka bill aka praterek eka tangar nga menjur. Tenrei ni kwaru bania tai hakani ka yen. Halor ka ay kanong rimba ka delimitation committee ka penslam haka ba sabit ekni ka bill. Namar ba kabakhaduhi kadai kani kayeng kaban ai ya karai halo kani kabil tham tam ha bede ba kajing pia ai ki konstitusi tenrei luk liang hai pori balengkot bangai i kani ka report baro ngilaju yo sngau na ki benai isi ki beladap baka jingwan ra ya ka delimitation committee kam dei ban penmi konstitusi thamai ndai kalong ban adjust ya ke jingbun chong kibriu lani ki voters nagawi konstitusi sakawi konstitusi kumnu ban adjust na ki barit bat ka bahe nagawi ka observation chong ha ka bangalap ha kani ka report chong kani committee kalong ba ka kham kadaw ya ka jingdon chong ki voters na syupuli ha jingsha kawai pagawai konstitusi ka de bandon ka delimitation committee kala de ban kadaw hang tu kamau senram kadon katnu kanong stoin kadon katnu kasora kadon katnu hanang bangi kum ki dekat jong kayeng nginyo ya kalat ban pej hangnu kata ka konstitusi ka baduna hangnu ka babu to kata mlilei tenrei ka bakong sani kalong ba habang iyo ya ka bil ha ka por ka babiang kamut ngila ban ya tai ngila ban bu amendment syua ban pas ngani ka bil habang akren kumni ngamut banong banga persya ini kabel baro ang ikwa baka ni kabel kan get through no pass no namar balay ngili gilat patay kubor baka ladon gajing keno hamtam ya ke isi yang iru kumju bang ikwa ya kata extension bang ikwa bandanglong MDC syo sahan ro benai sa sisnem rengahi daladi bat ki perlok lani babun hinangi ngi kong bet taka basyan baka election MDC lengi kwa bakan long no ngimi aku ai kata extension henry haba pila constitute ya kadiga delimitation committee ni kwa ba kandap ha por ka babiang tingong kilaya sya kata laya up kata balai ba mailat swengi ki member banginya tai banginya puli ba
hang nu badang de ban ai jingmut hang nu badang de ban pan jingmut namar kidon ki konstitusi ngayo sauru ki babu na ka tu report ngi iba ki snong ki kamle wat ban ai ke ya ka jing snow ke tu nang tangai iru ka report kidon ki snong ki ba ka ki snong ki ai ka ya ka jing snow jo ki nre ka komiti ka kampadang tena ta ka daw ngasngo bala da kalong ba ai ngin simpor sa kandiat tang bakam dei ban slam kadi ban dep no hapo hi kanika tem ka jungi ka bangidon menta ko kanika ru banai ka bangidon ha kanika extension kala ban dei sa stayo kala ban dei sa artayo kamlile tambala kumdo hapo kanika ka tem ka jungi ka ba kade kanika ka bangiyo ka extension ru banai kamut hapo kanika gin pendap no te kata ka dei tang ka jing so ka jonga mdei banga ong bangan enforce kata lan di bangan penbor kata ringa shu slow na kaliang ka jonga la da kalong ngela ban refer chua sa ka select committee lan di kanunu committee bahkan study bahkan khot biang yani ban ailat iki MDC baro bakin ya mirjumut mo kini ngan ini sangap lang ru ka e ka bakiwi ki perlok member ki badan buram ni ka yeng ki don ban kren mdei ban sangap tangi ka jingkren ka jonga ndai ailat iki member ru try kena pensengau na kaliang ka jong kiru Mr. Shaman ta ka diga jing ajing mut na kaliang ka jonga to Mr. Shaman sa kwa ban ya simentalang ban ya kai ka ba na kaliang jong i leader opposition dan ban penpau kalau kai ka ba shisha aga ba na kaliang jongi kum ki member ni dang yo ya kane ka report ban page ya ka dang meni step te kalong ka ba yengi ban go through kat kane ka page ban pendep tang haki khendiat kenta la banong khendiat kenta rum dei shu khendiat minute ni la ha ban rung no spo kane ka yeng te nyimpat yo ban page halor kane ka report te bangin shu ya ko ngu lemu namar labu yengi bagi dei kinong page nong khmi ha kane ka benta Batla da jai hakane ke delimitation ke jing syak keno kan de yangi dengan semuru ban ong kene ke por lengkon kenang ba ngin nom long ki ban syak keno kane kenang ba ngin nom syak keren ngasngo ban ya menjurlang ba kane ke report ai bakan lit shwa ka select committee ban le kloi ya kane ke kam hapo kane ke extension ke ba mangi ngidon apo kestio atio ko malaong da i leader opposition bat khnang ba mangi kum ki MDC ru ninyo ban khmi bha bat ban kedeu le se la don ino i jinguna khnang bangila ban penbej renti yaki hagrukom ka badai kata khendiat ngasngo ban ya menjurlang ya kai ka bana kaliang i leader opposition ada penpau khnang bakan nomi kanu la shai la sisngi hagabai de bat kaneka jing penbej renti yaki konstituensi ki bahap hapo jong ka KHADC ki jungi tang kita ki ba ngasngo ban ya kuburlang bat ban ya ai jing mutlang ka ka por la da ka ying bro ka wei ka sngo de ban le ukta kuble sibon Mr. Shaman sir ngarung ko abani simenta kendiat agaro kane ngaso tenat ba YLO lara ya kene ka phang ban kran aju ngarai kuble ya ka delimitation committee ru kala aya ka report tambah kala dir por palat namar ngiyo sang kumong nek para member ngiyo ban pule tang mene but kendiat abang ngapai tang ya konsumsi nong stoin la jong ngai iba bat kata ka report ka biki ai hilam ai ya ki number of voters haman la kishnong bandala pule ya kishnong kala khamhe pan menta ban ya kama menshwa te ngaru ngasu komen sikadai ba habang ile ka konsumsi nong stoin kala jendon jensan 4000 ki nong thebot ha ka MDC kat ba MLA ki non 10000 ka khambun ka MDC ban ya ka MLA te ngapet menta pada kala kham he susu te ngakwa i ba ya kani to rashwa ka select committee khnang ba ki number of voters kin dem dei e ban ya fer na ka wei consensus ka wei consensus te ngaru ngakar parlem ba ya don ke jimun jurlem ba la rangi rashwa ya kani sapo ka select committee ban pendap no kham kloi ha kani ka tam ka jumi ba midang yo ban ya ter sani ba ki number of voters ki dei ban biang ki dei man ya kaju janman lau kandidat uban sele ita ki election la ni ki konsensi kin long kaju ita itai kuleshbon Mr. Chairman sir hagaba ningkong shim
Nicolas ban ai khulei ya ka delimitation committee ya ka ba kila penut ya ka board ya ka sort ya ban penbet penbiang ha ka bidei bat kajing adjustment na banda kini ki shnong ki baphe ki ban ha ki constituency ki baphe tenga shu kwa ban lang e kai ka ba I hello buron bat ringkat bat ki parlok ki balaya ai jingken haswa jonga ha ka bai dei bat kani ka delimitation ya ki shnong ki thau ban adjust hang ni hang tei te ka ning kong hi nga so ban pesngo ba ka jingyo shwa jongi ya kani ka copy kla dear ba ka por ka kot kalong ka berben rei ngadang yo hadu mendam step te ngisyo ban ya pet lukliak mulumala te rei habang ipet kidon kisnong kibala khia lupa te bot lamba jong kini kisnong kibala nang kanthop lanang khia shishu don kisnong kibala khamsting ngape kila nang sting shishu te kani ta kamlong kan te ka bandon hi ka balance hang ni hang tei te ngaso ban num penjrong ngang sikwa panong tangkawai kalong ba pinailat sipor ban pha igani siya ka select committee namta ban penbet katuk ani gidon ki snong ki bajerbet jerwat hagbidei bat kajing phia number ngisuthu bagani ka committee gadi ka independent body tiklale ba bhatam ngim kno yaki tenrei ban police pat ya kata ka syong pat hangi kum kayeng hi baro kawai tanga banjur hi ya ka lamba jong phi ya ka executive committee bakinyo ban perkhat no kham kerki nam ta ban dono ka committee ka bakerpang nam ta banyo ban penbet igini khnang ba kanumlong ka jing kno nam ta jungi pat hadin habot tangni ba kantin ba khanret ngai khulai phi ba phi ai gini ka por khulai shibon Mr. Chairman sir Mr. Semansa nakalianga jangaru kumbala jimut di alo mana yo makani ngla long kerki nang yo mana step de kani ka bil ora ka executive committee tengi mi opan pun kre isu opet lu lek la sedang session mana dengan try ki jimut di alo ka bahi ya executive committee bukan rasa ka select committee kari kram yo song yo tai sani ba bakan dan ka ji klumar paring para mengiru maru konstitusi kari kabri ka kam ka bakar ka ba hagdak kari kam ga habi song jenai ba rang miyati ba ka dan so ka do klumar mar ka ba omne de nongkan chkhmat bagi votalis ki miyo ha ka kan ka bil ti kita ru hab ya pet hang no bruna hang no babon tingin hab ya screen bai ka ni hab examine ba te ka thrai da ka committee kan pediang ya ka ai jing ajimut ju i alo pengira saka select committee tai Teman dia stang dia bangakwa ban benram kawing ngim dei ban bahkan mi ka wrong message ba banong ba mau ka jing bom pediang ka jungi ya kan ka bil kalau bagi kwa ban dili kata ka question of dili kam arise tadi ka syong ka procedure namar hakayen bagi peniat ya ki business ki jungi idon ki procedure tena takadaw namar ka don kalenti ba namar bagi yo slam ya ka bil ka ni hak ban ra sa ka select committee nila ban ngumut ban ajengmut ban ra ka select committee ta ka syong haka isi la ka pediang em bat kawi ka bangadon ban ajengmut hang ni kalong ban yang laklet ban ai kublei ya ka delimitation committee ka bala pendap ya ka kamram ka cokla bala da kala simpur ru rai lala ban pendap te khnang ba namar ba nakaliang ka isi kilawan ra ya ka report ngaskwa ban ajengmut pia menjur na em bangin pediang ya ka report ai ka yeng kan pediang ya ka report kamut ka yeng kala pediang mentarasni ya ka report jong ka delimitation committee tang ba ya ka bil pa amendment bill ka pion ra ban amend ka idi rules na ai jimut bangin refer sa ka select committee kabamut bangila pediang ya ka report Receipt. Okay. Ngata ingin suatu kan dia the word receipt and the word accepted. Kayeng kala receipt ya ka report.
tenrei namar bala introduce ya apa nika lip jong ka ying haka bayadei bad ka Khas Hill Autonomous District Constitution District Council Amendment Rule 2024 Appendix 2 of Rule 6 Sub Rule 3 kasur jong babun balang imat pada kalian yatein ya kalian sensya ikwa bahkan refer to select committee tang ba kloi kat bala lada deban khot ia ka special session ro up khot ban pendu it urgently na ka banta ka jinon kam tenre ia ka right jong ki member ban yo pule ba ngiru nginom not ban ong namar banaga ka isiru ngidang yo ha ka pratarik mentau benai tang ba nakaliang ka isi ngilong so serious ndai bangi place tangi ka report simultaneously ngi place ya ka amendment rules kabamut ka isi they are very much serious concern on the issue namar pade ka house ka don la ka jong ka concern ka jongki kata kalong ban deliberate ban examine ban ailat ya kiwei ki stakeholder ru bakin say something haga select committee kata ru ngasu ka diga right ki jongki tinatong ai Mr. Chairman sir tangba loi kat bala ka select committee kan pendat ya ka kam ban please biang ya ka jing ai jing mut ha ka yeng lengba ka special session ngidon kam ban penlong kerki ya kan dia te banom sim ka por Mr. Chairman sir kat kum ka rules 81 ikran shai ba ha ka select committee UEM in charge Vladil Pau chairman juga select committee secretary to the executive committee unde members secretary ar ngidon kam sa saungut banlong ringut la arngut shwa kendiat kayeng kala muncul ban pa ini ka select committee kala muncul pa apa yang muncul lah ya select committee muncul to telara kayeng kala muncul ban pa ini ka amendment rule te hot tumbong mene ya ka report la yo pedian but number ji yo ki ini ka amendment rule tentang ya ban pa ka select committee te ban forming select committee dan kam ban jet members na ka yeng te kumta na pen pau pi member pin jet ki member juga select committee te kum bakalong tayu yam charge bade ini ka subject abalong chairman na trai san mo ti members ka chong pi Mr. Chairman, nakaliang jongi ki yang yatei ngaso bantarwa ya i leader opposition jongi but i ba jamborwa bakin long ki member apo jong kaneka select committee. Kelalong sau to kalau ka jiterwar yang ki yang yete la propose ba balajit ni ye ba TW Khan elo bari ba jamborwar kum win members to nata don shu to nakaliang jongi ngatra ingin propose bala kam senior Sarbindo Emlanong bari ba lambor malnyang ya kalalong 6 barokai so tetor yang juga isi la terwa ye ba BM lanong ku member bai ba lambor malnyang ku members te naliang secretary thai long i secretary juga isi kum juga ni committee te to komtar ki member jai committee i chairman ni ba PNCM ki members ba TW Khan ba Jiwar ba BM lanong i ba lambor malnyang by secretary de secretary juga STMT ba DG Simyong te kini longga STMT bala form tasi ban bisyare ni ka bel kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong undi udai khau plus F u khau fortified u khau 45 henrai ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto u khau ba ai barabor umdei u ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunasnam bar ka jing bria ki kman henrai ba uni u khau 45 udan jiga dei kumno
yo iya ke jingtei ya kamet kapan kajongi nak jingbam kabangi bam man lakasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jajingpa ka sorkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ke bantai ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ke jingbam bantai ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba, uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ni kong. Nagani ka daw ka sorkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na kabenta upaj ba. Ka sorkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau babhatam na kabenta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata daw batang da uni ujat khau babhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da khau 45. Ba, pikiran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.